Kajing phaidien jo ki briew hadu ba kim itu shu yau try. Hadu ba kim ne shu yau blay. Hadu ba kim le shu shakajir seng. Lada ki le shakajir seng ro kim don shu ka do nu haying mane. Kam don shu ka do nu da kajir seng. Kila kuat tang ban mino, kila le tang ban dep kaniam gorukong, bat kila le ban mane play. Thala thaleng hagabom don jing kita don jing pen kendu bat om don ka kubo no try om don ka jing sa ka badai piang bat ki briew kila sakma ki briew kila jingai no play ki kon sabla kila patsya ka pertai ki ramba ba ki temen kila klet no yo play wat ki lingdo ba ki nong sharai kila klet yo play bagataga dai kapor kabom dai tanga kapor jong isaya henraya kani kapor jong ni menta bag kabas ngosi yushu kalang bau masida budang itu ilaga singoi ukada ilaga singoi henry upat lang jo try tip shu yo blay